Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Ki nongtrei casual jong ka tnat ka koit ka khiah ha Ri Bhoi District, ha ka 16 tarik u bnai Nailur 2021, ki la pynsangeh noh ïa ka jingïakhih hadien ba ka sorkar ka la kular ban pynurlong noh ïa ki mat jingdawa lyngba u Myntri ka tnat ka koit ka khiah. Kum ban shu pyntip hangne ba kine ki nongtrei casual kiba don hapoh ka shatri jong ka Ri Bhoi Progressive Health Casual Workers Union ki la sdang ïa ka jingïakhih naduh ka 14 tarik u bnai Nailur 2021 ha Civil Hospital Nongpoh da kaba rah lama ïong bad shong shah thngan, bad dei hadien lai sngi ba ki la pynlong ïa kane ka jingïakhih da ka jingshim khia jong u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem ban ïakren hapoh ka dorbar synrai jong ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla. U Myntri ka tnat ka koit ka khiah u la kular ban pynurlong noh ïa ki mat jingdawa jong ki, kata ban thungkam pura noh ïa ki hapoh ka tnat ka koit ka khiah. Na ka liang jong nga, kaba nyngkong eh nga sngew kaban pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ha kaba bun kane ka por. Ba naduh ka por ba ngi la poi hangne ka por 10 baje, na ka liang jong ngi kum ki casual worker ngi la ïadem ha ki jingduwai ban duwai ba U Blei un jubab ïa kine ki jingeh kaba ngi ïakynduh. Bad tang ha kine ki kiad por ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ha kaba ngi la ïoh ïa ka jingtip ba ïa kane ka jingeh ka jong ngi la rah ha ka assembly, ba ka assembly ka la pdiang ïa kaban ai regularization noh ïa ngi ki 78 ngut ki casual worker jong ka health department hangne hapoh ka Ri Bhoi District. Te kane ka por ngam lah ban khyndai khublei ruh ïa ki nongmihkhmat kiba don burom jong kane ka Ri Khasi kaba ïeit ka jong ngi, khamtam eh ki nongmihkhmat jong kane ka dong Ri Bhoi, bad kyrpang eh ïa i Bah Mayralborn Syiem iba la shim ïa ka jingkitkhlieh kaba khiah eh na ka bynta jong ngi ki casual worker, ha kaba ngi la lah ban ïoh ban kheit ïa une u soh jong ka jingjop. Bad kane nga sngewthuh ba kam dei kaei kaei, hynrei ka dei kata ka jingïeit kaba phylla ka jong U Blei kaba u la leh na ka bynta jong ngi ki nongtrei casual. Bad kane ka por na ka liang jong ngi kum ki nongtrei casual, wat la ka sorkar ka la ai ïa ngi kane ka result jong ka regularization hapoh jong kane ka step kaba mynta, hynrei ngin dang hap ïa kaban ïai bud dien ïa kiba bun ki kam kiba ngi donkam nangne shakhmat. Te ngam don bun kyntien shuh ïa kaban kren. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Katno ngi dap sha da jingkmen bakhraw na ka liang jong ngi iwei pa iwei ki para member jong ki casual hapoh Ri Bhoi. Wat hapdeng slap lyer. Kane ngi shah khriat namar ngi sngewthuh ba ngi don ka jingeh ne ka jingkyrduh ha ïing ha sem. Te halor kane ka bynta ka jingïatylli jong ngi ka long kaei kaba khraw, bad ka jingïatylli jong ngi ka long ka bor. Te kumba la pynpaw na iwei na member jong ngi, ha kaba ma ngi na ka liang jong ngi, ngi ïohsngew lang ba jingkren jong i ba i MLA da burom jong ngi, i MLA napoh Nongpoh, ha kaba i la ïakren kyrpang na ka bynta jong ngi hapoh assembly. Ka assembly ka la pdiang ïa ka jingkyrpad jong ngi na ka liang jong ka sorkar. Te ngi kwah na ka liang jong ngi ki casual, halor ba ngi la ïohsngew ïa kane ka khubor kaba bha na ka liang jong ngi. Ngi ruh ngi hap ban ïaid biang shakhmat na ka bynta ka jingbit jingbiang bad ka jingïatylli jong ngi ka dei ban long kiba ïai tylli barabor. Ka jingïatylli barabor kan poi sha ka thong jingjop. Te ngam don ei ei ban pynpaw ha kane ka por, hynrei kyrpang kyrpang eh nga ai khublei ïa i MLA ba don burom jong ngi, Mayralborn Syiem, bad kumjuh na ka liang jong i Health Minister jong ngi, i Bah Prestone Tynsong, iba long ruh i Health Minister, iba la pdiang bad iba la kohnguh bad i la shim ïa kata ka jingeh jong ngi ba ngi ïakynduh. Bad ha kajuh ka por nga ai khublei ruh ïa i Chief Minister ba don burom jong ngi, i Conrad Sangma, ba ma i ruh hapoh jingïalam jong i kane ka sorkar ka la pdiang ïa kane ka jingkyrpad bad kane ka jingtyrwa jong ngi ha khmat jong ngi. Ngi kyrpad skhem ïa kaei kaba phi la kular, ïa kaei kaba phi la khlei, ngi kyrpad skhem ba phin bat ïa kata. Bad sngewbha bad nangne shakhmat ngin ym kwah shuh ba ngin dang ïai khih ïa kiwei pat ki para casual jong ngi kiba pat don 10 snem. Dei te long kiba pynkhreh, te dei ban long kiba phi dei haba don ka aiñ, haba don ka bynta jong ngi sngewbha ba ngim kwah ban long kum kane ka bynta ba pynreng ka kam kaba ngi kynduh jingeh bad ki officer jong ngi hapoh ki CHC ne PHC. Ngi ban sih ban ïeh ïa ki kam. Wat hapdeng ka jingsngewsih jong ki ha ka jingbun kam jong ki, hynrei ngi ïaid shakhmat na ka bynta ka dak ïa bad kumjuh hi baroh kiba ïa kyrchan bad ngi, khamtam i Bah Napoleon iba ai mynsiem ïa ngi na ka por sha ka por. Wat la ngi duna ka jingmut jingpyrkhat na ka bynta ba trei na ka bynta ka jingdonkam jong ngi, wat la da ka don ka bynta jong ngi ba dei ban ïoh, hynrei ym don ba kyrchan ïa ngi. Haba don ba kyrchan, katno ngi dap sha da ka jingsngewkmen bakhraw. Kyrpang kyrpang na ka bynta jong i Bah Napoleon kumjuh, haba i kloi ban ai ka mynsiem ba ïa ai jingmut ïa ngi, ngi ruh ngi ïaid bad ka sorkar ruh ka pdiang ïa ngi ryngkat ki nongïarap bad ki nongïalam jong ngi hapoh Ri Bhoi, ki chnong Ri Bhoi jong ngi.